Asutanat ban nidan bentalang hania namar kadi kan long ru ka experience ngamo bangan kan long ka first time bangan trekam bat kiwe ki production house. Te kai ka bang hamstat ni kalong ba fi namang akan mau hakapor bangaru kadang sedang akam film ngaru tuk pong adang kamret maybe ngadang kamret susu ban jong dap sia te jong dap entah gidang arpo face nam te kila kwa ban sina film te ki kwa ban kiu shek ni ka kam ma te ngakum bala kam he khani ka kam te long bosyong no bala kam slam di ba kam he long bala kam slam te ngakwa ban ai ben siam lang yaki kan te nakada ngadan bental khani ka film jong ki te badana te bis akum no haba ki ak hakiwe ki film haba ki ui ba ki atang ka film production jong adi kani ka jingkeli kadai ka basutanat ha namar bona ki producer ki director nga ki ang bangam juak film jong ki ma te kani kan long kum ka jubab yaki kan bang aklai ban ak ban no ru ngamdai bang akwa ban ak tang production house la jong tang kata hi Ini kalau long hangnya hakani ka bynta long sai kumbala basai di producer mana ba kali ka story sang drugs ye ngadap dengan jing kemen makrau pangayo khniat bani shim talang hakani kan long di part iba khniat ngadon kamen sim ba ngini kan tiu lang pra mangi ye kali ka sin balingkong bangin ya trailang ba kini ki kena sama kungi producer ba director kalau si kata dengan atrai bagi ba kam senior malong kani ka dai antap daga jingkeman makrau ba kan yo ba ai men sim ba ai jing kersan dia bisa di kena semua barang kamu banyak semat. Sultanat pelat nomor ba sakadiru ka film mga do mentalang bad i ba Daniel mah i sudak film bala kamsua banyangi te hak ina susdang ka film menta ba nak step jong i ba lari komedi jonga te kam takayo skalat bad i ba dap sabang laya itu perlok te hak ngisko ba long kadai kawe kalat rukin bangin yot aman ne telang ba quick production bangin sak muchukut tang halade bangin yot lamon ai mesim nang iwe ke kajing snow junga ba di ba film na sultanat marbale ka long kum ka message nam tau ni drugs kum fi ba jing jale jum ni drugs hakane gari khasi jingi along sipa palat par ko kum jis puli jingi ka story kalong mi thek kum ka julong pakaju ja haman la kishnong ang kithau ba tang ba sha sho sha mai sha tim laki kimi ki pa ki kon kishim baklano takaji pushoy jong ki parlok but ki bawan na way na ar pakin gop ka jing sneo te kadai ka film kadai ko ka message kon pen i ba kumno ki kimi bat mangi ki kon mangi de ban tip yala ka yanongorem but gimde ban shim than ba imei ba ikran ngi imde bikran ba easy ani de ba i8 ba imkwa ba ki kon jung ki poi saka jingjat takatai ya jing